Kinongilam ka Voice of the People Party VPP ha ka arpusan terik naitung kila pelong ya ka jingalang paiba hayaw maulong nongpo ban ai kublay sngongo ya kinong Krisyan jong ka party na Ribhoy District kibala ai ka jing Krisyan ban Punjab Don Buram yaw Dr. Ricky Singkan kum UMP ka Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency. Hagani ka jingalam layadon kinongilam bakentup yaw ba Aden malabasay mo't President Ba Bright Star Well Marbanyang MLA ka maulay bat kiwe-kiwe kinongilam ka party. Kublay kerpang niyo paiba. Andai tang niyo paiba nong Krisyan. Andai ban niyo wer lam ru yakito. Kibam pakla ban ai ke Krisyan ya ka Voice of the People Party. Ngidan ke jing nget ka baskem. Ngidan ke jing snow to ka baskem. Ba upaiba ha ka ni ka ri ke jing. Un ai ke Krisyan ka bakam klan shushu. Yangi ka Voice of the People Party hagi election banwan lakalong ka MDC lani kalong ka MLA ngalayo sko dala ki jong skor ngalay kendo dala ka jong gamet don shibun ki wong ai barden ngiti nilaray mo MDC how pra nang ni shikma MLA ro how pra tanganta MP te to ailat yangi mo namar sitel hite ngi sko ba tong idang sko dei ban ji chwai ka congress ha ngirang day small day ban ji chwai ka congress ngai MDC MLA tingim bakla o kibakum kita gidang bon bha sabar nangi hagani ka election MP namar nangi don ke jinget ke baskam bangin sinshar ya ka hapo district council hapo ke HADC bat kumjuru hapo GHADC the denmark ta ko ki patba ni wanru shikani ka jaka ontang ban ai kublai phi ngai ban ai pen kan mau ban kinturu ya phi ki patba nong Krisyan ki ba ki jongi ban kentu jorrepi ki patba nong Krisyan ki jongi ken mau bagai jingjap ka jongi ya ka MP election kampade ka bakut kadang dei dang ka jing sedang mo yo pilai community o menta la job UMP jingi te ngila job MP te mod o ngila yo kam yo jam ngila yo kamai ka ji ka baklan yang kadang dei dang ka jing sedang kini ki bege persya yang iru menta ken saphabe sya yo paita kene la job upra de menta pikusrayu o dan lagi bang UMP uyo MP scheme absan klur sisnem mudur ki penhe adu absan klur sisnem ban pinking yo paita namar boleh bagi i bamla le yesu yo ni paita nong Krisyan pra palete nang berlalu paita uwan sengi kinong alam jongga Voice of the People Party daging community bagi la penyerap Heusi ngimpat dan ni kata ka bor penyerap upai ba nong imak kini ki syukran kai namar tang iwan ban kentu ya ki pai ba keleng-keleng ba kenau baga jinjop ka jingi hagani ka MP election kamdei ka bakut ka dei tang jing sedang ngidon kam ban bu jimut iwe peiwe kumba bila Krisyan ngi daga bot kumba bila Krisyan ngi daga jingdoi yai peteng ban yakon ban yasai ba uplay ka jingdoi ka jopi tat hadu pengendala ban wanra ya ka jingkala hagani ka ri ka be ya jing